Ka FKJGP Sohkhwai Umdu Unit ka la pynpaw ka jingsngewkhia kaba jur halor ka jingnang sniew jong u surok ha ka thaiñ Sohkhwai haduh 20 Mer, bad kynnoh ruh ka daw ka dei na ka jingïaid ki trak kit rnga, dewïong bad ki dieng sawdong be-aiñ. Kum ban shu pynpaw hangne ba na ka liang ka FKJGP North Khasi Hills District dang shen ka la leit ruh ban mih sha office u Assistant Executive Engineer ka tnat PWD Roads ban ïakren halor ka jingdonkam ban maramot noh ïa utei u surok PMGSY, ba u contractor u dei ban shim khia ban maramot kumba ki surok PMGSY ki dei ban don ka jingkhmih bad ka jingmaramot sa kumba 5 snem hadien ba la dep shna pura. Na ka liang ka seng ka la lap ruh mynta ka sngi kawei ka trak kit rnga kaba la hap sha nala harud surok ha katei ka thaiñ, bad ka jingïaid ki trak kit be-aiñ naduh u rnga, dewïong bad dieng sawdong ka dang bteng lyngba utei u surok, kynnoh ka FKJGP. Na ka liang u samla Shemphang Wahlang kum u president ka seng u la ong ba kum ka seng ka dap da ka jingsngewkhia halor ka jingbun ki kali be-aiñ kiba ïaid lyngba utei u surok, wat hadien ka jingpyrshah jong ka seng na ka por sha ka por, bad kyrpad ruh ïa ka tnat pulit ba ki dei ban shim khia ban teh lakam ïa ka jingïaid be-aiñ jong ki kali kit dewïong, rnga bad dieng lyngba u surok Sohkhwai, ba utei u surok un ym jot bad sniew. Ka por sha ka por ngi la pyrshah jur ha ka jingïaid be-aiñ lane illegal jong kine ki trok kiba kit dieng, kit rnga, kit dewïong kumta ter ter. Bad ka capacity jong une u surok namar ba kam dei kaba kit kput lane palat put ïa ka ton kaba la buh, namar ba capacity jong une u surok ban ïaid ki kali kit mar tang 9 ton hapoh. Bad ngi na ka liang FKJGP Sohkhwai Umdu Unit, man ka por ngi la pyrshah jur ïa une u surok shnong jong ngi uba mih sha 20 Mer, na Sohkhwai sha 20 Mer. Te ngi la, namar ba ka jingïaid be-aiñ jong ki kam illegal, ki kali kat, ki kali kit mar illegal, ki trok. Man ka por sha ka por u surok jong ngi u la jot la rthai, namar ba capacity jong kane ka surok ka dei tang 9 ton. Bad ka jingkit jong kitei ki trok pat haduh da ki 10 ton, ki trok ki 6 tayar, ki 12 tayar, kumta ter ter kiba wan nangne. Bad ngi kwah ba na ka liang ka police department ba ki shim khia ïa kane ka kam, namar ba kin leh, ban kin leh ïa ka kam ban kin register ïa kane ka kali, namar ba ngi la lap mynta ba ka don hangne ba ka la kylla. Te lada ka police department lada kam shim khia, ngin leh hi da ka seng ba ngin shim khia ïa kane ka kam.